Kubor nakaslab jong unongsan hima. Kakanhon ki Karikor ka Meghalaya Energy Corporation Limited MECL hapo kalama jong ka MECL Engineers Association nakasigi palay kalapelong nakajing deng lamayong hadin magibor baday pay kimpat syum na thung kambyang yaway u Karikor bala syaweng kam syupor katay kakanhon ki Karikor kalaong magibor baday pay ka MECL kimsyum laweng no yo hukum banweng kam syupor yo ba H Jirwa bubat ikerdan Superintending Engineer Energy Management nolor kata kakanhun ki Karikor kalaong ba kamsoya hap jingmut ba gajing bu dor kerpang nagbenta gajing pendon kam boarding ki karkhana habani hat riboy district ba gajing ai ki LUA di ki bor badai pe dor ka bahe ki project ki beidai ba gajing bu ki smart meter subhagya bat ki wei ki balawan ra ya gajing du nong ya ga MECL mentag ngi ka seng jong ka Jongki engineers, jongka MECL, akantuk yaki computer science, ki mechanical, barki electrical, takji kershan buya lang, engkat nag joint action committee akantuk yaki association jongki accounts, nontak account association jongki civil engineers, but hakju kupur, ka association jongki power engineers. Nila elum hani hap plau jong ke MECL headquarter hapo lum jing shai bat men pau ya jing persat jong ni halor ka jing sha welcome chiteng por jong iwe I member jong ke association jong I badai I senior member babat I post jong ka superintending engineer energy management. Kerteng no ba ni bago siya welcome. Ba siya suspend. Kerteng. Kerteng jong I day ba hamar jerwa. Ti hadin ba siya weng kam siteng por ini I rang ba ni nagaliang ka association jong I ngila alum ya ke step committee jong I. But hadin ba ngila pet saniha ngila bagi ni ki ke ibaro kiritang kijing kuno kibom dan nong rem. But kita ki charges ki bala ai ki bago halor ka ba ila syak weng sisha gindapet kim dan nong rem satia. Uno officer la long u officer ubudan buram ubutip ya ka kamram la jong. But hadu mentak sngi nga daladeng la itu ula absent snam ngam jutlap ba uni urang ba hagaktian keren ne haka ya kayeng ne haki kam ki jam jang u ba don ki aka bangila mun keno nim yo ai henry kani ka management menta yo la sek aka bra don landet ba ka jing tumu jang ka klum urlang ta ka daw kala suspend no yu tengin kani ka seng jongi ni condemn ya kani ka jing le jong kani ka management, but tak haduk ba kala tungbiang itu hagi suki kabo ujuk syang mensyua ni num syang tat ni nyai beteng ya kan ke jinya ki jongi halor kini ki charges ki ba ka management kala om ba bala keno ko ka failure of officer to perform duty ni tip baka post jong superintending engineer energy management kalau ka post ka pedang kamha ya ki expertise ya ki jingnang jing tip ka kerpang tak ada orang kamban ai training ya kini ka officer la ni kino ko basyong tu syuki namar kani ka kam dei ka basuk kani ka kam kolong ban perkhat bat ban pe bakum no bat kat no kini ke power kejudan kam hapa state ke jongi but tak ada uni officer teng yo ase umyo thiaru hapet bet hano go por ya ke jingdon kam jingduna ya ke jingtam wa balance bet ya kini ke baro te kani ke jingno jangka management halor ba u klem le bahaya ke duty kalau ko bom syong nong rem namar yung officer claim na pa training AA
shwaba un simply ya kan kam but ula tray bro kata da kajing start kajong but kajing nang jong ba ula ha kajing tray ha kan ga syuki bo shang ta ha bo shang ha kini ski da takdaw ban syukno ba une ula fail ha duty la jong kalong si siya kam donong kabar kalong ba kakno ka management ba unu officer ula tray kam klem da board ya kita ki tindon lane ki standard of operating procedures lane ki SOP bi ki ongmo da ka ba shim jingbet na u CMD shwa ba un sign ya ka power banking lane power swapping kataru ngilap ba kam syong nung rim nomor ba kani ya ka power banking but ka swapping larai be da u SEEM halor ki jing batha jong karai jong ki ke PMC bi ki ong ka power management committee but ngilap ba hadu kini ki benai bala dep kamdon setia kano ko order ba kumi unu CMD ba menta ban supersede ya kata ko order ka ba ECMD mensyua ila ai o bulan Julai. Pat ngilap lu kamdan AA kata ka SOP nak benta ba trekam uneu SEEM. Tak ada ngilap ba kani ka jing welcome ya uneu orang ba kalong sisya kam donong rem but kalong unjustified. Tisu kawai na kajing keno ba kajing le jong ule orang ba kalau wanra ya kajing du nong ya ka organization sisha kane kalau nong kajing keno ka sisha ni kung ki member ni resumsi naman ngindapet syawai pat ka organization kala le AKA ka management kala shimi ki rai ki bobon ka sisha kalau wanra ya kajing du nong kau ya ka organization jongi ya kita ke bro kala lendet kempek kemenungkong ngan itu EP kemenungkong ka enterprise resource planning ERP project ya kan yung project la IT ban pentri kam ya Satnam Global Infra Project Limited hakaba ban supply ki komputer kabang itip hayo menta kimkat karaitang syaki hindu punyo ko hajaru henry pause supply hakador ka ba sau syak tam ya laila laipun riu hajar laipun riu hajar hatu kane ka monra ek jingdu nang ya ka organization kane ka jigling abu i pai ba kane ka use ki la suspect begini ki home gun show but sakawai ru ngan ya thu EP bakini ki komputer hadir bagila wajing tip kilong ki komputer ki bom don show ke production jongga company basnai ka company kata ka Dell kata ngamut kani lada kani ka sneo menta hap skandam bai yo lese ngimla bonom kini try kini ki komputer kila sushim na ki workshop na try ki bala kandam mensua ngimla bon oi kata tambah ka i ka kolong kumta te kani ro kolong di kalong ke AKA kalong kumbalak phap ya organization kabar kalong ka sobhagya scheme nitip ba ya kini ka sobhagya scheme ka scheme jo ka central government ya kini ka sobhagya scheme bon kim print bat electronic media kila ai khu bor halor kini ki kendrum halor kini ka scheme ngani thu ipi kito ki jing tho hapo ki print media bro sikata kidai ki bada nongrem bat kidai shisha nomor ba ya kini ki tiar kita la thiet hakador kabala tam kumba 100% chispa persen hato kani kamonra ya jindu nong ya organization jongi kabala ya no ki smart meter
Kamu pelak ba, yung smart meter la ai biang hunu satanam de. Tujuh. But yang ni smart meter kumbangil atep. Hakni por bladep hak tu jingi ki jongi hak por bladep. UCMD hakmat ke media ulah ong ba we have scrap smart meter. Matrai bikin mau kata. Hanrei kensan upun mi ka order ke LOA. But ulah ai no ikan kam smart meter menta syau satanam. Ujuk. But hakador kaba pitip menta kaba lais pak persen halor ka rate kaba Hawaii ki state menta kia di lani kia the kumbing itip kani smart meter program jing sha kani flagship program jong ka government of India kaba kala khot ka smart meter national program SMNP hakaba la IT ya ka we ka company ka EESL ban pentrai kam ya kani bari relatif hagi state kum ka Haryana UP bat kiwe kila pentrai kam ya kani ka smart meter program bat kila supply unit meter tah ka dor 8000 lai spak tengka balai kan ya state jongi pat kum bagi lai bahadu kendai hajar sau spak sau tengka hatu kani kam wanra ya kajing dok nong apa organization jongi Pangan om ye pi. Kani jing sisyakan kata ye pi. Namar ba man ba kimita ni install. Ni hap shim biang ya katuk investment. Suki ni hap sa ka bill. Kani kadon kajing kata yu pai ba. Nangton susyu. Ka special tarif bala ayu Bernihat Industries Association. Hakador ka batang sau point kendai tengka unit. Yakani ka case ngine kaliang ka joint action committee. Ngila sngo ba gim sula syuman sya ye gini gijing le. Nalong go balik tombor. Takadaw ngila file ya ka review petition hupok ka MSCRC but nga strat penbenahang ni ba ka MSCRC kelap dia ngi petition jongi pat la don artli ki hearing pat ngikrbet bashen ngindon biang ka hearing but ngidang up ya ka rai jong ka MSCRC hatu kane ka jing penduk nong ka jing penherdor hadu sau pen sau tang sau tengka kendai phonaya Naka Andrew phone ya. naka hendriu tengka hendriu phonaya kamdei ka jing penduk nong ya ka MECL perkat na phi pai ba dang don shushu kidan ki special concession biki ai ki company ki behe kum ka JUD cement hatu habala ai ka blanket order ban disconnect ya baro ki defaulters dan ki consumers badan ki outstanding bill hatu balipat ki ai kene ka favoritism yo nu JUD balai tang hamu sil tang si crore ngi hap reconnect bank na ka arfu sau crore kat ba ki we ki ordinary consumer pat hap siu full bag lengkom tak laot kani ka rai ngasio kolong anti people amde syutang ba penduk nong ya ka organization jongi hendai kalalong anti people ro kalalong ba thau siliang shu kalalong shu ka special concession ki ba ayo ne u Sai Prakash Alloys Limited unero udai ban siu aduh kumba arfu crore hendrai pat kumjohi hap reconnect biang yu nanya thu pi uneu Sai Prakash lai hakini kiski bala adap la lab ba temporary kimita pat temporary kimita energy meter kalong ko BPI Katkum Electricity Act 2003 kamsha but ikini ki ba temporary kimita la ken be iki bikini bunok tu lai but hadin ba ki vigilance team kila lab ba bula temporary kimita
kila lek file ke FIR kat kum ki kendon jok Electricity Act 2003 bai u CMD bai dei bai mau namar boleh bai ya ka PMC ka Power Management Committee la het mau ti ke pau hang ni galong ba pi ni dan kani ka power banking bat ka power swapping ke uma hang por ba ni pohu por ba ki ong monsoon season ni lek umno ngi bank ka power ke lemba kini ki traders ki jongi ki beran art ki traders jongi ti kini ki traders jongi pat ki lek umno ke ki arrange ne ki penbek ya ki utilities ne ki ba makin shim ya kana power jongi na kumju haju ko por bingi shim naki naki te ki we ki utilities ru ni ai lemba kini ki traders kagini ki por ba hagini ki banai bla dat ya u CMD ula ong ban stop na ka banking ban sangian na ka banking handai ki banking bat kolong kum ni amdai ban sule banking no hadak mentah kansan ha forecast yak di don kam tina ini rang ba apat i kat kum gajing don kam ke jing i jing don kam ha ni banai December January haru saunai mo January haru March ila i gajing don kam te ila ya no kat kum karukom ke bala juya mensua ila le banking no ba lembag handai kansan san CMD ong ba ban sange no ya kane ka banking pakalan ka trading te ka ai ka jing mo jong ban pakalan ka banking ka trading ka ta tu sum tu tamu te kare ka ai ka ha na landet hang takin ba CMD sko ha but I know da suspension order kastan jongi hi kalong na do mensua ba ngi kwa hi de senior most IS officers hang ni kibat tip ba ya kane ka ru company ya kini but amdai kini kiba dang experience upat dan kerta yura real estate kampada he han ti kini hoi ya kata mungkin ong ban weng no yune tingin demand mentah kumne hendrai ni ong bakastan jongi ke bangi kwa di senior most IS officer kata kadang ni so fi ngan ong kon kani kadang ki post jong director distribution baka government kla devan fill up la shis na mentah kidang ki incumbent ki palong very fit engineers jongi hak level jongi chief engineers kala don handai mai appointment hadu menta tapi la shi snam menta kai ke jimot jangka government sho saka pojong chief engineer project ru kadang long vacant menta la handru nyo banai but udah chief engineer project jisha udai officer belum responsible na benta ban execute ik project ki pera ni state kum kini ki project ki baro mangala ong menta kum ki Dindayal nata kini ki ERP ki smart meter kini kita baro haplong responsible hendai benta chief engineer project undan but heuse la donu chief engineer bakila I promotion hajaka ban I posting yo hagani ka post jongga chief engineer project belum vacant penban pa yu kum OSD shatai shapo Garo Hills kamu tidak mensua bar kamu tidak jing kam jing mat ketu mesti cipnya gitu haba kita ki chief engineer jongi kidon shapo Garo Hills post chief engineer le na nam sushna nam kini ki sngi bladam kini ki binai bladam jonga Garo Hills mensua le penyai be Garo Hills da additional chief engineer tik ban bu so way chief engineer shatai kala long kumba long tuklar ka kam jong utai kam dai action ka babha but kam don jingmot ngatharai kadan ka jing thu ke ai chalende kasong ha jing ijok phi menta nge le ngi ong rai ma phi pai ba pakhat ma phi kane ka jing le kane ka ai haba kalong ka kam be ai de man le kum no yu PE ke jing song si ke jongi ke long ba mo kum kirang ba nging la long kirang ba man kapor ke bangin mi epok ke media ru teng ila dir misuleran handre habangi perkhapat na ke benta ke lawe ke future ke jongi generations ke jongi ki benwan ngas ngoba la ngis ngap kum ki responsible citizen ngam ong suk nong tre kum ki responsible citizen jogani ke jella ke jongi shisen tasni kini ki young generation kim se question yangi ikon jonga menta ki question yanga ki ong ke ai bagi nong yalam ki jongi ki pen i ya kanuk sa to babha
kata bahai ngi menta. But kum kinong tre nyimla chuban snap. Ki kren ki ong ba ki pai ba ki ong ba balai ban chukarshan yang kata ke MECL. Balai ba sarkar kha ban chubil out. Kadang ko jung knyum jung ki pai ba. Kadai ka bisisya kata. Ni pediang ni kata. Handrei haba fiat ke history ke jongka. Mono ba baklai kata. Nganuat ban ong hang ni, nyinut ban ong hang ni. Bangdai mangi ginong tre. Kide kibor ki bahalor. Kibor ba peniat ya ka. Habala corporatize ke ni. Ru shitrik April 8000 khatsau. Shipau. Sputnik March arja Shitrik April 8000 shipau. Liabilities shua kata. Kade bensim ke government. Hari ke basngomsi kalau ba barhat kini ke liabilities. La buk biang. Syak MECL. Kabelum persya ya kini ke Electricity Act 2003. Hak itu kepor. Ngadi bersedang with zero liabilities. Ngakwa bani thu ipi hang ni. Ba. Shua jongu March life way trek 8000 shipau. Haba kinong trek ki jongi ki syong thai. Tang hapo arbanai. Kila ayo alut di terminal benefits jongki. La kade gratuity, la kade ka GPF, la kade ka competition, la kade ka leave encashment. Clear lo berkhoi. Hari ke basmosi menta kalong ba tang syukur price. Itu kibala syong thai ngadu usnem 8000 khatnyo. Hado menta kimpat yo ya ki dius ki jongki. Si kalong kumne. Busiam di jongi hari katu kan segi. Transfer rumah yang baru gini. Nadu ki staff, hadu ki officers. Kai ke jingmut. Fitrai kamdan AI nasundet. Kadal. Bat nilai hakot kubur. Ulak shumap ya unu saya perkas kumba siklur nyopo saula naka laikrur saupo prala kabadai ka penalty ubadai ban siu namar bula temporary ya kene ubitar handela shumap balai shumap habai gini kiba ordinary consumer jongi pat amlang manma should disconnect bai kabla yu tai pat ula shumap bas kawingan ne thu yubi UCMD dan ke bor ban ma Katkum ka act. katkum ka act. There is no mercy. Hap siu ba yaga penalty. Kamot UCMD dak bu maaf ya kani. Ulale ya kambe ai. Ikwa ban penpawang ni. Ba the government of the day. Kadai bensim firm action halor ka loss ka jongi bidon ki jaka kiba siteng met kalur ka jongki habakan her ka kiu balai hapo shillong city and surrounding pinpet kat badang met kalur kadang her kat badang sikiwe ki jaka namkwa banong komunal handrai kala di kapor bagini sai madang Barka loss kadin nasik taki area barka kiu hadu mastep nru beje nyo beje but suddenly ka here sendet kamu ka don ka illegal things ka bangidan kami inquiry ya kane namar ba kini ki AKA ki contribute ya ka revenue ka jongi ya ka loss ka jongi hakisni ki banwan ngimban se la ka dayangi bagini expose bar khat ngin happen expose namar ngir ngis ka ta yangi ku minong tray si syakren hakipai ba ke performance ke jongi ni syakren hari ngani thoi pi ki officers ki jongi ki nong tray ki field staff barkhat ni tray ni ai 100% but sni ban met ni le ber restore ke power handrai ka support ka bangiyo nasional kolong very minimal la ka diga manpower la ka di hakitiar kita but ka pas ngosi do kolong ba kumbai presiden juga MEA la penpau kat bagi tiar pat ke bagi HKW kolong shispasha aspasha laispasha finflate kene ke AKA ke pas ngosi ke bang himla cuban pediang
ikot kisah kita keren jing sha nakaliang kajongi kum gaji esiru ngila erai ba habang itu rapo madan ni habdon kam yaki documents walang idon ki documents ru ni kwa pat banyo ka official documents tinggal rai bangin pan dak RTI yaki ni schemes barkhai but nakade ka po ringi bangin pentip supaya ba ngin expose kini ke documents ru ngin le ya kata kenapa kan syai ka pinetip ru barkhai Coba menevi. appeal kidairu ban submit ada cek ada bank draft kumba shikror nyoku saulak syaba fin entertain ya appeal ke joki ya kata katkum ki kendon ki an juga electricity act claim le dengan snow ba ya kan 50% waiver of the penalty bill is highly illegal and it is against the Electricity Act 2003. Mengenai ba presiden jongi la de pong ba kemanagement hakaba ni panbri kajing duna jong ki brio po fil ma kam ta po ke fil level jong ki SDU jong ki division fair kong ki line staff ki bitarida ki bel club kebangi don kamha man laki subdivision ki don kamha kita ki brio nrai kemanagement kam entertain ya ka jing kwa jong ki field officers nrai da ka ba aidau ba kapor department kala aya ka blanket ban recruit lani ban thung casual lani contractual employees claim na ka jing bit jong ka por department nrai ka san how banai February ka management ka thung armut ki brio ki banabar kata way udai u arka duty batha serji but way pada udai u Sunny Kumar Singh yakini ki thung on a temporary basis contractual basis na bata sisna hakado proposal hajar si bana way e ngai ke jikli dungi kalong ba pada khila ban thung yakini proposal hajar way ka ba mon silak nyu pho hajar na banta beron bele thung yakini contractual basis ki badai na banta ki badon kam haka feel level na banta ban restore power supply na banta ban sim ki meter reading wala da thum yaki kamot ilayo kumba khanyo ngot ye hakado kumba khat sang hajar si bana wa yo way u contractual employee tang ban pendap haki jaka ki bala duna ya ki bala nrai management kamlai nrai kathung ka sang ksan kini ki amot ki bri bana ba ngastir claim da pe ya ka reservation policy jong ngastir te hakai ka qualification jo ki bani kata ka expertise jo ki thung ki ru minte ni agar jing kwa jumi hi kalau de ben petsange asna ni gini ladang ngimla banthum ya ki staff ya ki jing.com jong ka field office nak benta ban restoration jong ka power supply nak benta ka ban lek pek ya ki meter reading balin thung ki ni ki ban chushong office ki ban ngimnum yo jing to kai ga jing to nak bangin yo ki ngimti But sekolah fi kalong ba natrai ke management pula violate hi ko order jong power department hak to power ka jong ikong nikla no issue halor jadi tu ki aspatam gitu ki ba thungi gitu ki multitasking contractual employees nai ya den ko tu kawan ka blanket ban po ka power department bamdei shu ban thung kumno mentai kini ki thung hatu klayok clearance po ka power department kini ru ki thungan contractual kini ki ba ka kata ba ken te mentai ngira pentip supaya ba ki pa ba pentip kini resi makin mar hak jing dok kam menta PM kena ke jongi menta ikami ba araja ke fi advertisement dar ya be de hajar kini tab kata ka jing ka real fact apa kastir ke jongi dari fi advertisement ya be kami benta lai hajar araja bengkar de kispa finyo de hajar finyo benon ban apply de kene ke state of affairs ke jongi hangi komersial lentip kai gataro nanta pada yo way pada kum teknologi te ki ka kam ka jongki bakidi benne ro ngimti te ka expertise jongki ro ngimti te ngam tip ka don ka advertisement holo jong kani ro ngam kenma bangan yo i kumuta advertisement how February
Kalau ada kawan hau 3 February aku akui. Dalam nang lap ni kajing tung sap lah set. Kajing sujumur. Ni nama bang yang nginu gila pun orang taruh. Nama bang ini kami iya kira advertisement nama tak ini.